Kani kedai kesenong mau sadang kabajengai tang 100 kilometer na kesenong tersat kabadang hap hapo kani ke distrik Rilum Khasi Mingi ha kaba kinong senong kiba kambon kidai kinong rep. Bat ha ke menor kedai kesenong kabaju benab ha kaba penon kam deki kulai ha ke let kawan bat ha ke kit kaba namar bempat light surok. Bat day ha ke senem kat kendai spa kendai pupra bakani kesenong kalayo surok. Bat kat banang ya kisnem kajuk syong kulai hakini kesnong kalajano. Jengdon jong dong song song menta jengdon jong kalong yeng kidon wasis pa arpeu teli kilong yeng lasdang yang kada kesenong kejongi kada kesenong masadang kada yosnem sejar raspa prabu pra kada ka jeng sedang yang kada kecaka kada ka than kejongi kalong ba alangkong kita tang kinong rep ke bawan suan rep cakada kecaka ya dia melabun kinong rep cakada kecaka ka than kejongi kila pelong senong yang kena senong kejongi bat kendiar na skua bani thu kene kene jaka kaba na kaliang jongka himanang spung kipor bagi labang kipor menhendai kajoton kejingi keren ana kejingi penbait asyaban sedang ya kejingi keren apa yang ka himanang spung mo pelang ro dingi yoro ya kerteng kade kejing sedang jongki kade ha kawe kipor dien baka adeng ka pelang kejingi syongsuk na kaliang ki langdau mo pelang mo kumjo na nong spung ki la sedang ni kabe keren kabe gidon gajaka kabe khodong ta kasai langdo kane gajaka badai hang ta wa telo yang sedang mana kenya sup ni khod ya kane senong ka senong ma sedang dei tai dei jing matai jong akan diat na kabanta ka jing long jong ka senong de hakijuk pat ki baman suwa na kaliang jing sang kapat don ka surop kabangiya ngiyang sikene gajaka kini ka debe lang ba ki kulai nikit jengkit dei kulai kaya yang udah kulai la kalong ngipan poi ki marep ki jongiro dei lagi kulai sekiyo ki hat kata sedu tersat bat sedu semua pelang rukum ju ha kisnem ki badang rim mensua de kendiat pat nakabanta jong kaneka kini kisnem ngomenta i bakala nangkiu ha kaliang jong ka jengdon jong kinong senong bat komjuru ha ka jenglong jaman jong kinong senong de halor jong ka jenglong jaman jong senong jongi ngasing bentong ba adu mentangi don kaji kajing long kawe kajing terli na kabanta mani tri ya kana kana kam apo jong kasenong hakipor man suwa bompat don kini ki ngimpat benas pangga jongki tourism ri sepenlong ba jaga senong man suwa ngi penlong man kasnem kata masa permerekulai ngi penlong malau snem bat kibun ma kibun sim benta sikene senong ka jongi bopen merekulai kana hi kemadan kamang yeng mentah kana kupor de hadin ngila penkut no kana kecing merekulai de snem kat kenda spa kendai pupra hadin ba gila li lawan kaserop jelas dang donano kulai berkemta lapan kun no kana kecing merekulai bagi lawan apa de kiwi-kiwi kam Kajinglong jingman kedur jong kini kesenong kajingdon kilom kawa harut senong bat kamadan penyamare kulai kalak banlong kalat kaba kedor bar senong kan pen kelai ka syakakam jengok kai perthai kumta kum kajing persyang ban pen urlong ya kani menta kesenem arhajar arpun riu kador bar senong mau sadang rengkat kajing trelang bat kekenhun ya trelang foundation ken penlong ya kelempung ya kenduk lang jong kinong rep ha kajuk kapor kajing pen i ka deiti tenrai ukasi kaban sepelong ha ka khat saw terik mentau benai leber arhajar arpusau
Ngipan pa ko jeng komen basa season 4 mentang nginyo ban perlong biang ya kada kata masa mere kulai ya kada kasnong jongi kabangin perlong khatsau tarik jong na panai mat ara jar penriu ekum kadak jong jeng komen ni perlong ya kene rengkat da jeng trilang bat ka ya trilang foundation apo mau plang dan kalian jengi kum senong ka jeng trilang bat ka ya trilang foundation ngila mud perlong kada jeng mere kulai khatsau tarik panai mat te kum kadak ban masa jikan mau biang ban kelipat yak kabangnya penkut hak senang berkendai sepak kendai perah dan sesin menta nah kalian cengin sedang biang kada kam ban penki imbiang ya kana kajeng permere kolai ya thong hak kana senong kajong ni te nah kalian cenga sadar senong jang senong nah kau wer pi paro ki ban on senong jang ka celam kalian bagian yawan sekilan hak kana kesengi nang makan long cengkemen bat kan long kajeng tenan ka banta jampi ke ban kumju pendap ka kajeng men ngi senong bangiyo ban penki imbiang ya kana kajeng mere kolai ha kana khatsau tarik panai mat ara cara kumriu ka jingthmu jongi kumka kinhon ka long bangin lumlang ye kinong rep baro bat kumjuro wanwanra ya ka jingteli jong kinong rep bat kumjuro wanwanra ya ka kam jungok kai perthei ha kane ka dong ka than mau sedang hi baro ka wei ka balong ka them ka ba itanat ka them ka wadap shisha da ka jingkurku abangi poi kane ka jakang yo shibon ban perkhat ya ka jing krau ka jong play ya ka jing thau ka jong u bat kham ta me ka jing don jong kane ka wa ka ba don ru ya kane ka sanctuary ka bangi khot ka fish sanctuary ya ka ba ka shnong ka yo ban shimbenta ban no senyang sa ka imlang sa lang ban penep pensa ya kane ka wa tena kaliang jungi ka ya Trelang Foundation ringkat ka jing Trelang jong ka shnong benta ban kong kalong ban pin kup bor ki nong rap benta baar kalong bangin ya kolap lang lene ban ya pin ya dat lang pin ya sok lang ya karep karyang bat kumju ya kam junga kai perthei kabangi khot aga tin nong wei kebi ong ka agro tourism kamut ka kamryang hapo ka ni ka dong ka than jong ka mau sedang kan selong ka wei ka jakai ka ba inong song song ringkat kinong juga junga kai perthei kinyo ban shimenta lang ban penroi ya ka kam jongki tena kaliang jongi kum ga Trelang Foundation ru ngila pen kre iki jingla kai pengat na ke benta kinong wan junga ka he ka ski ke bawan syaga program ka benta baningkong ka day ya ka jingkem snyang ka banong shibenta ban pin muja yaki pin sngo tanat iki ila ban wan shimenta lang ka benta baar ka day ya ka jingkem han ya ka ba kilong kme dekat lam ki khon samla kila ban shimenta ba ka benta ka balai ka long ya ka jingkem dokha ya ka bangila pen kre ka ski sngo bha ban sai wan lang ni shimenta lang ka ski bada ka ski kan donru kumla kran ni ramba shnong i sada shnong jong ka shnong ba kan sadan ka jingpen mare kulai inge khode WRP banya sakhi lang ya kan ski bagajing merek kulai kan long kata shibenta ba barok kumngi u khasi nyimpat dia layo isu aslam kham tamingi hang ne is khasi hills nyimpa layo isu aslam tenrei hakane ke bekenti ka pamenta pinyo ban wan shibenta lang gajing wan jungo ka jong phi gajing wan jong phi kamdei tang ba fiwan ban pet ya kine ke ka dong ru shibenta ban shibenta ya ka ba ka shnong ringkat ka foundation ke yo ban Trelang ban penroi ya ka em lang ka salang ning ba gajing kamai ning ba kini gajing shibenta jungi ha kene ka program abide pat bat kinong pin mare kulai ha kete ski kejing pin khra jungi kalong kumba khatsan ngot kinong mare kulai ha kari khasi bat jantia kini wana shimantalang ha kene ka program ka bangi pin khra bara kete ka program shafi kinong pin mare kulai yidon ya ka bompo price ka bakirpang ka mishim de shu kata ka bangi ong ba ngin IP kum kejing ai sngi ne bai sngi fi ndre kan long kum shibenta ban skau tanat lang yidon kejing pin khra ka price jungi yo balong baningkong ngin ai arsan hajatingka balong baar ngin ai khatsan hajatingka balong balai inyo sipo hajatingka bat ngin dan ru santli ye ki consolation prize ke balai hajatingka bat ngin dan ru ye ke jing kata ka bailet baywan na kibenta kinong wan shimenta ka tegasi ba phila ban kum ke jing ya snok tilang ka jong phi sekene program idan ke jing aso bhana kibenta jong phi entry fee na kibenta jong phi kinong wan kalong ha ka dor life holding ga marway de la karpat ip bakani ka entry fee kam de kata bangong kamai business ndai ka de ka donation ka bakarpang na ka benta ka school secondary school masadang ka bagi nok song ka de snong ki yo ban pa school ki khun ki hang tai mat ka long sibenta ban kershan ka school secondary school ha masadang makalong ka jikur khui ki no hikai bat kumjur ki khna school ki badan ha ka de school te ka nongrem ka ba ka snong bakinong snong ka bakidon hang ni ka kamrap
but ki bona pre jongki ki ba ya rap jingrap ya ri dokha de kumta kumna kaliang ka kunhun ka jongi ngidon ikane kunhun nograp ka ba ngila ya seng hausa maza arsau lingba ka jingrap jonga scheme na ka central government de yo ban seng ni ka farmer producer organization ha ka bang ya trei bat ngia don benta bat ngia lum ki nograp jonga mau plang block bat ngia don ni kata ka jingmut ka jing angnut ban ya trei lang bat ki hakti hakjan kena mengilap nuan ra ya ka rukom rap jingtip but ki teknologi ki baper ka baide ka rukom rijingri ka rukom rap hagni ka juk ka bomta te nomor kata nakaliang kunhun ka jongi ni penlong haga khatsau tarik ya ka farmers meet but ka fair ka belong ka yo jong kinong rap haga ba nginyo banya sam yaki sembai jhur ki sembai dokha but babun ki AKA ya ki katukan ki nongrap hakati gasngi but lengba kan ni ka jingya kenduk lang ka jongi ngi yor uban wan yalam ki nongrap ki shnong ki baper jong blog ha ba kin yo ban ya de ban ya pen I ban ya bo ki marthong martep ki jongki ya ki jing penmi ki jongki but kan ni ka wen ki senjam ka bangi ngisem main kentiu ki nongrap jong dong thain ka jongi khna ma kin yo ki lat ki baper lagalong haka jingyo iki scheme kumno bakin yo iki jingtep yo khambanya kumno bani yo iki sembai babha haberi iki sembai jhur dan iki sembai dokha ki snyang bat ki siar bakumta terter dan nomor kata nakaliang ka organization ka jongi nakaliang kunun ka jongi nadu ningkong daki bisnam ki walek ngilai obani tray bat ki bat lama kani ka kunun kani ka jing kundu lang haka chau trek ngin yo shushu bania pen I ya ki kam ki bangi tray ba ngi kerman ba ngidon ka jing ngat ki bas kham ba kani ka jing sedang ka jing baningkong kan nang wan ra shu ikwe ba kinong rap jong adong thain ka jongi bagini wan hapo jong ni kshatri jong ka FPO ka bangyong nang ba ngila ban ya songthu ya ka jing tray ka jongki ya ki jing kam ki jongki bangila ban pen kendu ki bat ki organization ki institute ba pher ki bala ban ai kham ta mi ki jing hikai ki jing te ba kham bania habai de baka kamrang Hakani ka lumpung endon ka yo jeng kinong rap ka dukan bandi ka jing bam tenrai na keleng ka rilom khasi bat jantia ki jing ruai jing put tenrai bat na lor kini kin don ru ki jing le kai tenrai babon jat So comment bani thu ya phi baro kinong wan kai ka si ngin sadon kinong ya wan shimenta habide bat kabam hagane ka si bagi nong rap jongi na keleng kane gari ka si jantia ki wan bani shimenta lang kin sadon na bhoi wan nari bhoi ki ban sawan ban mara ki jingbam tenrai jongki hakate kasi kumba ngi yo ban bam keleng jaka hari bhoi nang ta ngin sioru ya ki nong wan shimenta halor jongka bam ki bade na mau kurwat bade na sora bade na mau plang bat kum juru na gane kasi nong mau sedang ni dai khot ba yawere phi bam de ban pen creative chakari jaka wan ban bam ki jingbam tenrai hakate kasi kum si benta bagi nong rap kinyo manisi mentang lang bat piro kinyo manisi mentang lang bat ki aga tega singi nam ta ke program kejongi te aga bai dei baka kambang apet mangani ngidon mde tang bangin penyere mare kulai ne gidon gijing lek kai lalai kujat yang ne nadu keyboard gidon gini gi water balloon gijing lek kai gi bangi pen lek kai khlung om te ngakarpat ya kibrio bikin ya wan ban saki dalak jong khmat hakte kasngi khatsau trik u unai march Sakawi ka jing temu ka bakam kongsan ha ka penlong ye kini ka lumpung ka long ru ban penmi pisa na ka benta ka mau sadang secondary school ka badon ha kini ka shnong ka basyakri ha ka ban penang pensta ye kena jong kini ka shnong bat ki shnong ba marjan abide pat ba kani ka tupia ka bang kup ka de shibenta bangi kum ka team hi baro kawe ka bangi khot ka farm teams ka bangi pen kre ka program ka de kata ka symbol ka bangi pen pau sabaro ba ngin long kawe ka jumut kawe ka jupal khat na ka benta ka program bat ikni ki tupia la than kerpang da ki long kmi na po ka shrong tenai na po southwest kasi hills mau kurwan ya ka baki kila syam ya kini ka order ka banga press ki bat kiro ki sayo manisi mentalang nimba ka program sini pressibon
Thank